jaka shong hapoh Lum Sorbie, ka dei ka jaka shong be-aiñ. Ka dei ne em? Mano ba shong be-aiñ? Ki khar paidbah ki shong be-aiñ hapoh ka ri lum ba ïeit jong phi jong nga. Dei ym dei? Lada shong Khasi ka government sha leh ïa u. Ka government lada shong doh snam jong nga jong phi, ka peh noh kot noh kot. Dei ne em? Da ka JCB ka rat, hynrei mynta ka sngi ka HYC ka don na ka sait jong paidbah. Ka leh ïa u mynta ka sngi. Ngi sei la ka jong JCB. Ki jaka Lum Sorbie. Hadien ka jingsngap mynti ki bor ba dei khmih halor ka jingdawa ban weng mardor ïa baroh ki briew ba sah be-aiñ ha Lum Sorbie. Na ka liang ka HYC hapoh ka jingïalam u President u Bah Roy Kupar Synrem ha ka 23 tarik u Jymmang 2024, ki la hiar hi ban kyndang naphang ïa ki ïing jong ki briew kiba sah be-aiñ ha kane ka jaka. Lah ban pynkynmaw hangne ba na ka liang ka HYC ha ka 25 tarik u Ïaïong 2024, ka la hiar ban jurip sha Lum Sorbie, ka jaka ba markhap bad ka Harijan Colony, bad lap ïa ki 80 haduh 100 tylli ki longïing kiba sah be-aiñ ha kane ka jaka. Kumta na ka liang ka seng ka la leit ban ujor ïa kane ha ki bor kiba dei khmih. Bad ha ka 8 tarik u Jymmang 2024, ki bor district ka East Khasi Hills ryngkat bad ki officer ka Defence Estate Office, officer ka Cantonment Board bad ki officer ka MUDA, ki la leit ban jurip ïa kane ka jaka bad lap ba ki briew kiba sah ha kane ka jaka ki dei kiba sah be-aiñ. Hynrei mynta la jan shi bnai na ka liang ki bor ba dei khmih kim shym pat la leh ei ei ban weng ïa kine ki briew na kane ka jaka. Haba kren ïa ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Roy Kupar Synrem, u la ong ba ka jingleit ka seng ban pynpra ïa ki ïing jong ki briew kiba sah be-aiñ ha Lum Sorbie ka long ba hadien na ka liang ki bor pynïaid district ba kim shym la leh ei ei, wat hadien ba ki la lap ba ki dei kiba sah be-aiñ. U Bah Roy Kupar Synrem u la ïathuh ruh ba ka seng ka ju ïoh ïa ka khubor kaba thikna ba kane ka dei ka ktem jong ki nongkhaïi drugs ha ka nongbah Shillong. Kumta ka seng ka la shim ïa ka sienjam ban pynpra ïa ki ïing bad beh lut ïa ki briew kiba sah ha kane ka jaka. U la bynrap ruh ba ha ka jingleit khynra ka seng ïa ki nongkhaïi drugs ha ka nongbah Shillong, la ju lap ba bun na ki nongkhaïi drugs ha ka nongbah Shillong ki dei kiba sah ha ki jaka ka Shillong Cantonment Board. Kumta u phah ïa ka khubor kaba shai ba lada ka Cantonment Board kam lah ban teh lakam ïa kane, ka seng kan ïaid shakhmat ban leh da kaba tyngeh pyrshah ïa ki nongkhaïi drugs. Ïa ki nongdie ïa u drugs, ngi ïoh lum ïa ki jingtip kiba bun ba ka epicenter lane ka pdeng, ka jaka pdeng kaba mih ba supply ïa u drugs hangne hapoh Shillong ka dei kane ka jaka nangne. Namar ïa kine ki briew ym don ba tip, ym don ba buh jingkheiñ, ki wan na ei, ki leit sha ei, ki dei kiba na kano ka ri, na kano ka jaka. Te ka mut ki ïoh leh katba mon, ki supply ïa u drugs, ki pynjot ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hadien ar taïew ba na ka liang jong ka district administration ka la wan ban jurip ryngkat lang bad ngi, ka la ïohi da kaba shai, u ADM uba wan ha kato ka sngi, u CEO jong ka municipal, ki briew jong ka cantonment, ki la lap da kaba shai ba kine ki briew ki shong ki sah ha kane ka jaka, ki shong ki sah be-aiñ. Ym dei tang kata, ngi tip shai ba ki bor pulit ruh ki tip ba ka jingjyllei jong drugs hangne hapoh sor Shillong ka dei kaba mih na kane ka jaka. Ngi la ïoh jingtip ba hadien ba na ka liang jong ka seng ngi la wan ha kito ki sngi ban wan jurip, ban wan lang bad ka district administration, kine ki briew kiba don bynta kaba khaïi ïa u drugs ki la phet na kane ka jaka. Te ngi ïoh jingtip ba mynnin mynmiet, mynnin ka sngi ki la wan phai biang namar ki pyrkhat ba ka seng HYC kan shu long kum kiwei pat kiba shu heh tang ka nia, heh tang ka ktien, ngim leh ïa ka kam. Te ngi kwah ban pyni sha ka jaitbynriew ka HYC kam dei kaba heh tang ka nia, kam dei kaba heh tang ka ktien, hynrei ngi don ka mynsiem ruh ba lada ngi kwah ban leh kaei kaei ngi hap ban leh. Te halor kata ka nongrim ba ngi ïoh jingtip ba ki don kine ki briew ba khaïi drugs kiba wan mynnin mynmiet, mynta ka sngi ngi la pynbeit ba ngin leit sha kane ka jaka bad da ka jing ngi la dep ban dawa na ka liang jong ka district administration ba ka dei ban pynpra, hynrei ngi la ap mynta la ar taïew naduh ba ngi leh ïa ka joint inspection, hynrei ngim shym la ïohi ïa kano kano ka dak. Wat la ngi la pyrshang ban phah message sha u DC ban kylli na u DC kaei ka status jong kato ka inquiry, u shu ong pyntip ïa ngi ba ngin sa update ïa phi, ngin sa pyntip ïa phi, hynrei tad haduh kane ka khyllipmat ngim shym la ïoh ïa kano kano ka update. Te halor kato ka nongrim na ka liang jong ka seng ngi la shim ïa kane ka sienjam ba ngin leit hi da lade ban pynpra ïa kine ki ïing kiba shong ba sah hangne bad ban ong ruh ïa kito ki briew kiba don hangto ba kim dei shuh ban shong ban sah. Ym dei tang mynta ka sngi hynrei na ka liang jong ka seng ngin bud dien ruh ba lada ki wan ban sah, ban shong ban sah biang, ngin sa wan biang sa shisien ban pynpra. Bad ngi sngew ba mynta ka sngi ngi wan da ka bor met, tang da ki kti, tang da ki dieng. Hynrei ha kawei pat ka sien lada ka sorkar kam shim ïa kano kano ka sienjam, kynmaw ba ka JCB ka la ïeng lypa mynta hangne ha jaka, hynrei ngim shym la pyndonkam ïa ka. Ngi kwah ban pynkynmaw ruh ïa ka sorkar ba lada dei u khun Khasi Khara, lada dei u para doh para snam u jong ngi, lada tam put tang 1 mitar, 1 phut, 2 phut, ka sorkar, ka bor cantonment ka kloi ban rah ïa ki JCB, ka kloi ban jynrat ïa ki dukan ki jong ki, ka kloi ban jynrat ïa ki ïing sah ki jong ki. Te ka jingkylli ka long ba balei pat ïa ki poiwir, balei pat ïa kine ki briew kiba ngim tip naei ki wan, ki wan leh aïu hangne, ki leh ïa ki kam be-aiñ kiba pher bapher, kiba pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei ka sorkar ka shim por mynta shi bnai ban leh ïa ei? Te kane ka dei ka khubor kaba shai sha ka sorkar, sha ki bor kiba dei peit ïa kine ki jaka, khamtam eh ïa ka cantonment. Ngi la ïoh shibun ki report ba ka cantonment area ka dei ki jaka kiba peit ka cantonment, ki dei ki jaka kiba bun ha ka jingkhaïi drug. Ngi leit katto ka sngi hapoh Mawbah, katto ka shong ba kine ki briew kiba ïa die, kiba die drug. Ba don hangto ki don 80, ki ong ki 80 haduh 100. Te ïa kita kat kiba lah ngi la dep ban pynpra ïa ki ïing ki jong ki, bun ïa ki ïing kiba don hangto kim don briew. Te ïa ki ïing kibym don briew ngi la pynpra. Bad kumba nga ong ïa phi, ngim shym la ktah ïa ki briew kiba shong ba sah hangto, ki don ki briew kiba shong ba sah, ngi la ailad ïa ki ba kin sei ïa ki tiar ki tar ki jong ki, ngi ailad ïa ki ba kin mih na katu ka jaka. Da kaba ong ruh ïa ki pat ba kim dei shuh ban wan phai. Ngi sngewthuh ba kine ki briew ruh, ki sngewthuh ba ki shong ki sah be-aiñ ha katu ka jaka. Te ngi kwah ban ong ruh ïa ki sngewbha mih da kaba suk. Namar ngi phim kwah ba sa tang katno ar sngi lai sngi lada ngi lap ba phi shong phi sah biang, ngin sa wan da ka bor ba ha kata ka por lada ka mih kano kano ka jingjia kaba sngewsih, nga tharai ka jingkitkhlieh kam dei ïa ngi, kan dei ki bor sorkar, kan dei ruh ïa kito ki briew kiba leh pyrshah ïa kaei kaba ngi la bthah ïa ki.